Fernando Sumer kyrtong ka UDP na Meghalaya Saphai Sahsniang constituency hakalai pau trik kelalingkon ulah thep kerteng na kabenta banyakun yak election MDC sa Giant Hills Autonomous District Council. Fernando Sumer habakran sa kilap tay kubor hadin ka jing thep kerteng ula ong haka jingyat lenti jong u kum usamla usyam baka constituency jong u kadai ka basya ben habaro kentuk na du ka jingbam biang kilenti singkin ki surok ka umbam umdi ki jaka puli na lor kiwe ki jing bat benrap badai ka ne ka bapelong ya u benrai rangba banyanya kun ya ka ni election kenang ban wat kilat kilenti na ka benta banwanra ya ka hok bagi patba ka than ki dei banyo. Ipertu yonga to Fernando Sumer ichnong yonga to na yuksi de ka constituency wayele to na ka Meghalaya Saphai constituency ka parti yanyo na ka UDP hasambol yang ka bom de hajing yoto wa kani ka jinglai luti yonga kamu kena kanro hajing lai luti yonga hi borbor juchamo chibun ki jing ha ki jing em ka yonga hajo iporle ki jing chama wato khamtam hagi thanyong ki thany bordat memi gete ke jing chong chngai mo yu ong hivi kentin mem man safer niti daw chama jing lai luti hi borobor yu kat cho pat cho kur unyale bun sedu ki jing duna hi hawro ki liang nadu ki surok hadu ki skur ki umbam ki umdi hawro ki liang mi de otang batai ki inang chong chnang hapo ka constituency ka yonga yu gi yete de hajing lai luti yonga kamu kena kanro chama wato wa lada suki min seno pai hawa yu kam gite kijing wa chama hapo ka than ki yong niti daw rai rang ba ha borobor jo kana rogi nikikti tidang timun yonga wo yarap wai wo cheki jing em kam gi wuduk lane ki wo cham chitam cham jinjar an rai du nei bor yonga semen mye wem jo giktia nei bha skat nu ye kaw khi hadu wo jo lut woro niti daw rai rang ba no lai chakmat nei banta ga ni ga kam imlang sa lang khnang yo u tho kilat kiluti nei banta wo wanra ya ka te ka hok ku to u yo ki waduk kam tam ye ki wa cham sakhet ite ki janjar kam tam le ka constituency ga yong ka Meghalaya Saphai constituency man ko ka constituency ko cha ben la ar letem the depend job ki MDC Henry Chami MD ka te jing klet naga banta ka constituency yong hajo ipor le we watang manda MK mi le manda MK mi ki te MDC ki nang mi kmat yong kam tam hak MDC MLA mi ulan ni ba MLA man ubru wa kit klet ni banta ka imlang salang chapok ka thanyong henry haki MDC ban kadaw hi ko nang kong to borobor lada ka yung hi em go ar benta lene ar rong borobor man go ka ju ite daw karpat ya ki nong chong chnong apo ka Meghalaya Saphai constituency wo ye chit phi wo hatip phi upai nei bha kani to ka hok yong phi mhoi ucha pen be phi haki rong ki wachisngi nei bha kini ki rong ki wachisngi man ki wachisngi man ki te ki rong ki wa ne ki rong ki wa to sakhet wa phi em ga te ka hok ujit phi ne banta ki imlang ka salang